1, 2, 3. Hallelujah. 1, 2, 3. Hallelujah. Amen. Let us give a big clap offering to Jesus. Amen. Oh, the word of God says in 2 Corinthians 2:17, now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Amen. Just as the chairman said, in this house, the blessings are here. So as we start this program, a divine connection with who? It's with our Abba Father. So as we start this program, we will welcome the Holy Spirit in this place to lead us right from day one till the end. That whatever we do will be according to His will. Amen. Oh yes, Lord God, Holy Spirit of the living God, you are welcome in our midst. Come and take control over everything, Lord God. Oh Holy Spirit, come and move in our midst. Oh Lord God, you said in your word, when 2 or 3 are gathered in your name, there you will be in their midst, Lord God. We know that you are here, Lord God. Oh, we welcome you, Holy Spirit. Oh yes, Lord God. We sing this song as we welcome the Holy Spirit. I've tasted and seen
Spirit of the Lord is, there is freedom. Amen. Do you believe that? Yaro, you try. Praise the Lord. Hallelujah. Nyai ngo you play kanika por kabangiyo lang ba bangiyo ay kanika program ba lang ba kanika program ngiyo banya kendo lang bar ka kerteng join ka program ka conference ka bagidon ka day ka divine connection kamot ka jingye day ka ba na ublay lamne ba kanjablay hallelujah ban ngai ngo you play ba ngingay scam ba ublay udan ka jing tumulong ba ka divine connection ba ublay ukwa ban connect ingi way ba ngila ban don chu ka jing yajan happening jungi but kum juru kham tam bat ublay amen ba ngai scam ba kani ka divine connection ka long ka blessing ka long ka jing kut ku ingi lang ba ro ki bidan kani ka por but iway pa iway ba ngashim kani kabu kalat ban pdiang subha ingi lang baro kibawan na kleng saudong jong kani kerikasi jaintia. Barkum juru kidan negara hilstru. Kidan nekiwi jaka tingya priang subhai pi haka kerteng kabatiang ka jong Yesus Kristus. Amen. Bat sungok mana shibun. Bat kani ka program kabalawan nakadono jong apostle. Bangiyo man pelong kani ka program tingi sungok man aingo yiru ye apostle. Ba kadi kadono ka jong i na kapantai kena samla kapelong ingi bagi kendo langkum ni amen tongi na ka jing tap ti sha utran na kapantai jong i barhani ka por namar ba nginya no namar ka manganum shim thani ka por bar kani ka first session bar nginya ngakwa ban inya lekat bala ban penbiang ka por tik patik namar balai bagi lade bu ka program te ngobha bagi nya be kat kum ka por amen te mentakas ngi kaya kabangakwa ban keren shapi kum ki khon samla but kata kalong making the right decision ka topic kabangakwa ban keren kalong making the right decision kemun ban shim karai ka badai amen ban shim ya karai ka badai of making the right decision ban shim ya karai ka badai but ngasngo kalong kabadan kambha ye ki kena samla ban shim ya karai ka badai kamtam ha kani kapor kani kerta ka jongi kum ki khon samla kadan kam kabadan kampalan bangin shim ya karai ka badai ho ni aingu yu blai ka bible ko ong ba ladangi pul ecclesiastes ka lenong ka balai ublai ukran chapang kapor ukran chapang ka ayom but ka bible habangi puli hang tungi bawang blayong dan kapor ki baro dan kapor ban yam dan kapor ban kemen dan kapor ban tung dan kapor ban od ter kabasngut tenat ka dekot ka khatway ko kum ni ecclesiastes like khatway ko kum ni ula pelong itenat iki baro hala ka ayom amen kabasngut tenat long ula pan itenat lot baro kita ki por ki ayom ha kapor ha ya baro ong ka bible lapan itenat lot kait Yaro you try. Tagadaw hakajingim ka jongi kumubrio nadu ka jinglong kulung nadu ka jinglong kena jinglong samla jinglong rangba jinglong temandai kalong ka ba itanat sisya. Amen. Hallelujah. Katu ka jing ladangi pe ya kapor ka jinglong kulung kenaru ka ba itanat dai sisya. Namar ublay ulapan itanat. Ka jinglong kenaru kalong ka ba itanat. Ka jinglong samlaru kalong ka ba itanat hadu kata-kata. Jinglong rangba ba ka jinglong teman. Tagadaw ngidi ban kemen katkum ka ayom. Amen. Aingo you blay baka jinglong samla kadai ka way niki ayom. Lam ni ka way ka por ka ba ublay ula dapat itanat si shadow kata-kata. But hakadika tagadaw ngidi ban snotu ba ka jinglong samla kadai ka bala itanat ba. Amen. Ngidi ban so kemen ba ublay ubalapan itanat ya kani ka ayom. Ya kani ka por jo ka jinglong samla. Pite ka ba tanat pang kani ka stage. Kajinglong samla lamne kata ka youth stage laban ong. Kani ka jinglong samla nei. Kaba ngiyok promotion. Ngide ki belayok promotion. Na ka jinglong kena. Kani ka promotion ya baro.
kat nun na pedeng jupi kini kena samna baro ni tingin apa sekedar rang ba tomde ya do kata bandra idang lok samlahi amen tenrei baro kat kibasyong hang ni pidi boyo promotion lot hallelujah to inai 5 iwe to inai re barakai via promotion to ngasikwaban dan nem na pedeng jupi ki bakat lais nem nak sudap kat lais nem 13 years anybody here terak kakti kat lais nem kat saus nem to se kat lais nem yes oh to inai ka jing tap kti ki nomor kidang si promote dang sen ban long si ka jing lok samla amen hallelujah kidang si promotion amen tarang ini betul tu ba ka ni ka youth stage ka ni ka jing long samla dei ka ayom jo ka jing long samla dei ka dei ka bang yo promotion na ka jing long kena amen hallelujah but ka ni ka jing ya lenti ni ka long ka balong per ba ni don kata ka level mo ni laki usyak wei ka kerdan pat ni mlong syu kem kita kelung kena katu ka jinglong kelung kena dei kalau dak wei ka level amen andang ila poi pat syak ni ka jinglong samla ka level jong ka jinglong samla pat dei uno finam oh ngila dan dak wei pat ka level dak wei ka rukom pat ngila poi syak wei pat ka kerdan tarang imlong kelung kena syu takadang kerkom perkat jongi pat kitu ki kelung kena kim ya dei syu neng inang ya ba mi men tu na ha ni dang ile tu nem le syu na adik kelaper kerkom keren ka khana kerkom ya kerkom rieng kerkom ban behave ki wei ha kelaper mlong syu kum kelung dak keren ngim keren syu ngila keren tu ha tak kerkom keren kasur keren jungi kalanang change namar belai ngim dei syu katu ka level ngila don syakwe pat ka level but kadi ka level kamtam lele hai ni level nei kadai kata ka level ka ba kata ka kalaban ongka ka por ka ba bangi hapshim ka decision lam ne kata ka rai bun sin daladi no hi kadan ka por mun shwa ka bangi shim rai mla man shim daladi menang hiru ban shim pisatu ne la shim de ki mi ki pa jungi la shim remenu kata di ka por ka ba kadang ka difference menshwa barakot wat teng man phong patulun runai ka rong ka man hap dei mei pai ken le ka tu turu menang ban disai deladi penang le kan ni le ka turu penang barakot ni hap depend lam ni ni hap shania alon ha i mei pa ten rei anda ngila poi pat ha kan ni ka stage kan ni ka level pada kamut ba ngi rai lut mangi ta mangamut ong kum ni kidan ki decision ka ba kita kirai pada dei bangi hap rahi da mangi pa kalau adai kata ka dis ka bang most of the time most of the decision nei ka bangi shim hi mangi pat kum ki khna samla hallelujah ya ro you try ngashwa example habangi pulie mo an shim pulie da kanenen pulie da katu dan kam shu banda yu imei pa ha ne mp ngate dei pulie kanite dan kepor ka bagi lala bani rai fi ngati nga kham sutnat kani fi mai ngani ngan shim no da kani ka subject ngan shim no da ka tu amen hallelujah ya you try shibun ke ka ba nisdang man shim daladi ka rai nisdang man shim daladi but mostly ba most of the time day man kapor hi ki kena samla ki ju shim ya kani ka rai daladi but ka ba teng kata ka rai ka bangi shim kalong ka badai thumbs up tamadan kapor pada bangisim kerai kaji ke pembiang thumbs down dan ke bang inam yes syabas very good kepada dia dan pada kata kerai ke bangisim dai ke pun sungsi ba ni kelumar nomor kani dai kiong kata ka pareng kata ka crucial stage nomor kani kadi kata ka ke balong ha ka bakamlong ye ki kena samla ban sim ya karai nomor belai kani karai ting beli bangimla ban shim ting ya shim klumar namar kalong ka iki batmai te yangi kalong ka iki batmai ting yelong klumar ngi poi ha kata ka balong ni ka ba ha bagin shim ya karai ru ting klumar lapas metik ru dang ngin shim ka ikem tu ngan shim subjek kani nem habia kliper lok ting nei hadu ba jayu ngi ya shim nakada belai ba itu perlok ngam ba ya ba ishim ka tu ngaru khom shim lang ha
Ha, ai tu kerja tinggi tiat baik tanah ini pong katu ngarung aku aban pong lang ni menang man rai dala dia. Pisai na mi kata, silong nem kum ta. Hoi ne ha, dala pong dala dia pat mi ha ba katu kai. Mi ha eru, beri bas ni babri urus ni durman. Au sniu ban penle num tu. I bale Ronaldo. Lelang. Teman dala le handsome ha teman delade la dia pan mi ha be ram Ronaldo snewdor hisai ne dia ke ka bangi ka long ba kani ka stage ka ba ni kelumar jing mod bangi le ka nom tu ni kadi kani ne kadi kalatnya kadi ne kani kalatnya kadi ka biang ne kampiang ne ni dan ha kata ka stage ni long kelumar kadan kata ki ka crucial stage ka ba ban rai tim sunang pi teng hak kapuli kaputi msunang man rashim katu ne shim katu ka karya ha andala de puli ngan le num tu klumar jimot ngan le katu ne ngan le kam tu ngan trei de katu ne tak teng la puli engineer le trei pat habang teng le puli yu long no hikai aklumar ni ke kam tu klumar jimot nama di stage belagum ta nak ta bade ni klumar ju hakawat kamru te puli belong no hikai le trei office man Puli ban leitrei kuno ban trei agriculture le long kela no hikai man leitrei engineer poi man sewe klumar pisu tu ne me kata teng sunang rai le katu ne le katu bar kham tam le ni klumar ji mos ha kai hakabarai ru bidep namta ban your life partner ru klumar ji mot ide itu so ba ite biang so teng so ya ha ba itu semua ini telah suya apa terai biang terai ini. Layak pej kedur kadar layak pej kumti kumtai keluar. Tek ada bang tu yang ada tes nak syua, syua langsam lah syua tes lah no. Dam biang tu saya pelatnya. Keluar. Tek layak lang rum suhun bakla ni sudai pi ni. Pelatnya selai setakawai pada. Lalu dia uai pada. Ni ru keluar. Nomor kadiga stage. Kabang inang long kelumar jengmot. Ngim larai lo dala dia. Hoi kadiga por kabangi hap yarai. Amen. Kadiga stage kabangi di hap yarai. Tang ba? Ngim larai lo baro. Ladang ile lo dem. Dala dia ngi kelumar no takda ba buon na pedeng jungi kum kikun samla. Ngi kelumar pa dala poy kadiga stage. Por badang kelung kena kabiang. Andala poy ha kajinglong samla padai. Kelumar lo thlem. Namar belai, namar ngila poi hak kata kapor belong sungu klumar pa. Mendai kapor ka klumar, ni smau klumar. Wadong ni ni kajinglong sama te klumar pi. Ngamong ka klumar. Haleluya. Kamdai ka klumar, ka biang ha. Praise the Lord. Yaroi try. Tang ba ka ai ka ba? Taba shulong nok tang kumni ke. Daga pa ring yong ba kalong ka new expeditions ka ba long ka ai ka ba thamai ti. Pidan hakalenti yai ka ba thamai. Kaba pihak explore, pinang wan yuat, pi new discoveries, pidan hakatakalenti dek, pi pajuyai menu. Lajudan balalong samlateng na mensyua, tayo tuwe kanaya nga. Ha? Lajudan kata experience ba pilalong samlateng? Ha? Mjudan ubriyo ban experience ya kani arsin. Hakajing mju. Sekali ne, shulong be direct ukiu mjuyo matchu arsin ya kani. Haleluya. Takadaw kadi ka experience ka jonga jong pide ka belong tmai. Tada kadi ki pilap ka ba tmai. Kwa ai kwa le kalong ka iba tmai. Mpajui. Namar ba pajui. Namar ba pajumat kwa bani. Kwa ban mat. Takadaw ka kalenti ka ba pipajuyat meno. Pisong tu ne mi kata. Pisai ne mi kata. Tada pilada pisong syai ong amen. Kadi galenti ke kabalong thamai. But ngirong ru sya kata ka benta ka bangi paju experience ka bang mena ngi paju mat ka jing imjongi. Ka jinglong samla kadi kata ka bangi paju mat ngaru kan fi. Ha? Ngi paju mat kalong thamai yangi. Kalong thamai ya baro way po way. Wadi kitu blak teman ru la da fikli kiru dai. Kadi ka sin ka beningkong. Pi kadi ka sin beningkong kalong ru las nama kin mat churu kin matang sin mat takadau la da pipule so tham de kwa ba u tho ka ma kedan ke poitri ka ba la da long te la dong pa la kwa belai biang se jing long
kelung kena jinglong samla biang sesen tamam dan chance yo. Nomor bakari kalong tang one time in a life. Kalong one time. Kadi tang sisin. Tadaw kapalong ngangidik ngakwa ban ong mangit sutu ikani. Katuka khalais nem mentan ngiris ang kanu ngon bel khalais nem. Pinum yo shu arsi khalais nem. Dan mo. Dan khalais nem. Tabadan hi pada. Metangi por. Haka basisha ladap tam khalais nem khat saus nem tabah ka certificate panginang ya don biang. Bedabar bay bangilai perut senam. Taban re kajing shisha ngimnio arsien ngimnula ban experience ka arsien tang shisenu experience. Tidak nomor kata nofi ngimla nomor kata ke batamai. Amen. Kalau ke batamai hangi bat kanika kajing ya lenti jong ini. Ano fi teng ipoi ha kata ka banta ka bangi ong da ka pareng ka crossroad. Ha kaba ngipoi ha kata ka crossroad kaba ngipoi hai te ilenti kaba ngimnang syo banginia decide ngilek kamno syaturu dan lenti dapat syateru dan lenti niya syano msutu syo kanu ka badai ngipoi ha nalapoi ha kum kata ngano fi kata ka lenti kaba nginom do da khasi crossroad nginom num to dan meniarap yang crossroad. Dan kaba kelenti kaba buon lenti buon lat hado bangim nang syo ngilai kadai kanine tuone pi la klumar jimut takarang nong fi teng ngipoi hado tau puot teng sngo bangila aja lenti ngimtep syo nang syo ban leyei kada teng buon kibre kisukut no kisuk depress kisukut ha kajing susi kisukut ha kajing yam kim nang syo ban ya chakma namar balapoi kum katani so janjan ngam nang syo ban lei ngasoba kanne ka perthai kalakut de tangat ni kadan kum kata kapor ka ba bad ha kata kapor ni fi nei usai tan usim kabu ba usim kabu kata kani kata ka stage ka usai tan u kham sim kabu bhai khna samla u namar boyi ba kidang wan sikai ke batamai hangta kain sidan nam wat ki school ki college ngatep ki colleges ki universities wat hapo jing treiru ki ba trei shabar ki ba pulih shabar wat pulih ki sekolah nong sekolah job sekolah school colleges jai fitem kidon ki you kisim kabu kini kide ki newcomers tengte am ki asim kabu te kajing long lui ba mi tip ai patip tu mau pajurung te to college kelisai ki le kaiman ki beriaman kisim kabu ye ki am teng yo kumno da kawai ka kentien pan ngilem no ngizang ban pendom ye ki ha ngile kumni kumtai pensalia ye ki ha teng step sngo ba kitu ki shuyam dan le ki ba belung mensem na ki syukut ta ka bayam kim so tana shot dan le ki ba ina to college ina to school dan ki ba sedang mali tray ka jing tray ka ba tmai ikundo kitu ginong tray ki ba pasarong ki ba miu manang bon ki ba sim kabu bo pa tray kum to pa tray namar balang tmai tem tip pat ye ki dan ki ba sim kabu ngakwa ba nong ifi udan unong sim kabu uyui bagi kena samla kilawan na katuka jinglong kena syaka jinglong samla kim pat nang mali hangta ken usai tandai usdang man sim kabu usdang man interfere usdang man wara asyusyu ka confusion man penkelumar hakajing sya kani ka stage kamdai ka bakelumar Hendrei usai tan usim ya kani ka kabu namar ka jinglong long lui ka jong ajong pi namar ka jinglong pat tipi ye syapang kani ka stage usim ya ka kabu ulek no man pun kelumar jingmot jong ajong pi man warak ka confusion tara kibri kibamdan ha utrai Jisu kabasusi ka long day ki kelumar jingmot syusyu nang to lawan syakawai ka level nang kelumar no bala kelumar lupa lek kum nom kadang don kata ka jingmot ka ba nang so kelumar henrei usai tan pa uwan ra syusyu ka confusion ka jing kelumar ka jing im ka jong ajong fi kum ki kena samla but hak kata ka confusion nei upelong ingi mangin sim ya karai babakla a wrong decision ka wrong decision bagi kena samla bon ki ngat hakum kani
Balai namar ba kelas ngo kelumar jing mat so nang shu ngo ba kani kadai takra usaitan ule amno ushim kani ka kabu man pun kelumar ki balai ba kin shim baki kena samla kin shim ya karai ka babakla bar habaki shim ya karai ka babakla kamu kajing im juki kalakut kajing im ka juki lakut namar ba usaitan kawai kajing temu kalong nam tai ki kena samla kalong man shu pun jat baik tang kawai ka gol kawai ka thong kalong ba ukwa ba ki kena samla kin jat ukwa ba ki kena samla kin long ki bla jat no bakin long iye hak jing long man sem ru kin long bla jat hak jing long do ru kum jo hak pule puti hak kam ka jam shilong be depressed bakin shilong sungsi ben kwa bakin long ki ba kemen hi usaitan ukwa ban shim ya kata shim ya kata kabu but one rak confusion namar bele kwa ban banjot namar kajing tu jong uhi is only after destroying and devastating our lives fi kawai kwa tang ba un banjot kata ta nau ngiem ngnong kamdi ka pasuk kum ki khon samla ngiem ha ka perthai ka bible ko ong dai Philippi galanong ka ba ar ka dukhat ka ba khatsan ngim nu pule ngiem ha ka perthai ka balong ka ba mutlab ka bible ko ong pateng ben riau kabakan riang bat ba matlab crook and perverse generation ngi makata ka pateng ka balong manoi fi kabakan riang hadu kata-kata ngi makata ka pateng ben riau ka balong matlab hadu kata-kata takra kun ki kun samlangi su thu bangi im hakata ka generation ngi makata pateng ben riau ka balong gay ka balong ka ba matlab ba riang hadu kata-kata takra ngi dong habdi balong husiar ki kun samla ki blatib uto ngi dan di balong ki ba husiar Tarau ngimdei ba ngin shim kanu karai balong kelumar kaban keta yang ayafi namar pitip kani ka jinglong samla kan kwa ban ong ifi sesen pan kani ka jinglong samla dei kani ka stage jong ka jinglong samla dei kani kata ka stage ka balong important hadu kata kani ka por kani kata ka stage ka ban shim karai namar ke ei ka papi baklang ni kam keta ifi mentakan keta adin ban sawan Manong fi kakta mendai menta te ka biang. Tang da biang ba hui setenat setenat ba. Ke bele setenat ba. Henry ke ka bangi shim ka rai ba bakla menta nei kan sa affect pat i ka ban sawan. Kan mau. Tang da kaktin ka jong blai kong. Galatia ka lenong ka ban riu ka dokhat ka ban nyau. Kata ka bang imla ban change. Ka Bible kong fitip. Wat sha ba on syukor ya pi. An syukor ya ublai. Namar ya ke eru ba ubriu ubet ya katahi un yoot kata very simple kaktin jo ka Bible kong fitem a man reaps what he sow kata kadi ka universal truth ka ba film laban change kaktin ka jomble ka ba laban change ke ka bangi bet de da shi shangin soot kadan kapor bet di kan kapor ba thung kadan kapor ka man soot ya ke ka ba fi bet menta dei la te pim sung thu namar borobor la da phi bet yu kuba dei menta dei ha menta la di ka por ot platip em la jan di ka por on ki badon shen nong kendong phi te ba dei ne ha by November kala di ka por ot no lam ni December la di ka por ot tamau tu kuba bale phi te yo ban ot namar bala thung shwa ubnai ju ni la thung te menta noi fi ka nu ru nei ka bangi bet ngin sayo ay ta ka consequence kan ngin sayo ay ka result ngin sayo ay ta uso bar ta uso ka syong ke bangi bet lada ngishim ka rai ka badai ngin yo ri uso badai lada ngishim ka rai ka bomdai ngin yo ri uso bomdai kita ka daw kani ka stage kani ka por ka jong fi kum ki khon samla ka dei ka balong don kam hadu kata ka ba di ban sutu ba ngim dei ban chu ya rai klumar ngim dei ban chu shim ya ka rai klumar amen namar kani ka stage kani ka ta ka stage chu om ka phareng mo ka kani ka ta ka stage dei ka ba ngis go te ke ka ba ngile dei ka long ka ba dei be whatever we do it's always right Kay ka ba ngi rayam kalong ka ba daybet ka ba mbaklartan ka ba ngoong mangahi ka ba ngasim day kas ngo ba ka ba daybet kay fitem kalong fi ka ba ngi day ngis ngo ba ngi kalanti ka ba daybet mundan ka ba lain
Kum ki kena sam lang isngo ba mnan jing lang ngi isngo ba ngi bakla sho ngi isngo ba ka ba dai ba ta da em ngi dom ngi bitar la do nong pun dai ngi song sap ngi so dom ya imei na ipa ni no ru na mar belai la do ba pni la su ba piai bakla dai la do ba pni na piso dom no na mar belai pisngo ba you are always right pisngo ba nga ba ngadi ba ga ba dai ba I'm always right hi kai kiwe kim biang kim nei ngari tang mga teng email do so ba email pa bakla kita kino hikai ba pani ki bakla kita ha ni so bakla teng em ngono fi ngi don kata teng ni hadu ba am ba sungo ba ngi dei ma ngimtep ba kata ka jingle jungi pat dei ka poisa ba light pat kaya lam ngi pat sa kawe kalenti pat tadaw ngono fi nei ngi di ban sung tuo ba ngidon kata ka tendency hangi sam ngidon kata ka tendency ha bangin syania haladi ngidon teng ka borla jong ngidon kata ka ek ka ba ngisngo ba ha ngi substart haladi ngi so tip ha idan ita idi stage belong kumta te ngisngo belong kumta sungo bangalenga ka badeng sungo bangatip lot la tip nang tai lei so bangalatip ha ten ring idi ban so tu ba kan mau ba kadon ka consequences kadon ke ek ka jingmi ye ke ka bangile menta kuki kun sam lang idi bat sutu ba kadon ke ek ka ban sami ngakwa ban puli nak tin jo oblay proverb kan riu dukhat ba arpusan ka bible ko angkum no don kalenti ka ba imat bet yu brio henre ka bakut kalong kalenti ka jingyam hakapor bangi yalap ngi shei pendon kam bhai ni ha oh ngi da perten bhai ka ni tamang akwa manong nei hakani ka jingim juki kun samla ngi di ban sung tu teng em isngo ba kata ka ka bangayan ka bangale sung dei ba ho it seems ka bible kong it seems right it seems that is right there is a way that appears to be right but in the end it leads to death kani ka krendu it leads to destruction kabumot kayalam siya kajingyam, kayalam siya kajingjot. Kabubud ke kabay hilaban snow ba kani kabangale kabaday ti. Henry ganoy fi, henry kamwan ra kajingkerku, henry kawan ra man kanjingjot. Takadaw, babaro kabangile, baro kabangira ide, kamnumla banday kabaday. Hindi ban sotuk bikikun samla, kamlaban lang kabaday, kalaban lajdru. Ngihapan diyang niya kata. Amen. Namar ladangi ngisno bakani kadi kabadai bat ngiya chaprang kapai ta kapor ka Bible ko ong bangin poi ngin mat ya ka ngin mat ka jingjot ka jingyap ka jingjot ka proverb lai ka lenong ka dekat ka basan bat ngi sepuli ka dekat ka banyo proverb 3:5-7 ka Bible ko ong tungej ha utrai dala ka donur baro bat wachanya halaka jong ka jing champang ka Bible ko no wachanya ong ba ngim dei banchanya halaka jong jing champang ngim dei banchanya halaka jong jing start teng lasto start pelan ini ye idi ba te sungoba kumangai ke ni shimlut karangi sungoba ka ege bangalenga ka badai ha banang ta kumno pitep ni shania haladi haka jing la jong haka skill ka bangadon haka takap haka ege barokoi ka jing tip la jong ngim sukwa bandan kam yanuere ino But ka Bible ko ang shushu. Nga shushim kindiat nang to. What long uba start ka kanyo ko ang. What long uba start hala ka jong ka jing nyo. Nga ba? What long start hala ka jing nyo. Hindi, kumno, to siap ting yu utray ba to kian na ka basniyo. Ting iso start ba? Kani di ka por kaya di ka pelong bangin start so start ba? Takada Bible ong. In the Lord, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. Kawai kalong isong start. Ngi shania halade, ngi song la elade. Ha? Tara bun ki kun samlade ngi pelong pelop di hang taken. Ngi kelumar di hang taken. Namar bangila shania kapor lojong. Andan la poi ka jing hang taking sapan jing harap nikiwei. Ngi sawat ka jing harap nikiwei. Tama totep ka jing long samla ngidan hakata ka stage. Kaba ting yishim ya karai ban lek kom taru ngishania ka bor la jong kay ka bang akwa ban ong ni dei namar kata
namar banginum shim karai ka babakla. Ngitip, ublay utip baki kena samla kilaban shim ya karai babakla. Wat ki barang ba ida shim karai babakla. Pikan mau ka im balay hadu mentaru ki brio ki mat ikha ki don hakapop dei ba don bashim karai babakla. Ka im ka shim karai babakla hadu mentangi kelanong popsa. Mdei sa ai ngoi ublay bangila priang utrai. Hindi babuan ki bapat priang utrai ki dang don hakatahi. Ka pertai ka kelap bandan hakapop ban nei hapok kapop kadau dong nure menono baka jing shimrai kirki. Ka jing shimrai klam da pusan klam da perkhan what impulsive decision. Masulong kirki klam da tuat jingmun nang ni nang tai shim ladap la suhun la biang ila dia ta hai la muja tema saja apa hadu mentah orang ya saja apa. Teng hem ban shim ka rai dei ka bolong kulmar bemuja apa. Ka basu bang ha. Tang ba dei ta ka dau ken ya katu pat em sasaja apa shit silenter jingem. Di namar kata em ublay kwa bangin le kumta. Ublay uit palat. Amen. Ublay em uit palat ingi kwa ba mangi kum ki kun samla ngin shim kanu ra karai ka babakla. Kanu ka jingem ngan ong ifi. Kam tam hakasong kasong man. Ba ublay kwa bangin shim karai ka babakla ha ini benta. Namar belai ladangi shim rai nei ka babakla lakut. Tekei ka ba ublay kwa ingi bangin lain na kata bangin shim karai babakala hoi ublay utip bangin don kata ka tendency boong kadan kala lese kalaban ta ten rei kei ka bangin don kam ban so thobat ublay pat em utip lupa takadau ulapan kre lupa kumnu bani rapat iki kon samla haleluya amen wanum kuslai habi piwan chaka jinglong samla mdai ban kuslai kemen mdai ban sosi kum kan te problem pleng kani ka jinglong samla so thai pleng ha nai long thai long kemen amen ngasia tu ya kata ha hoi bakadong kolumta tabak kamut pan bapingat pat kumta ublay ulapan kre nam ta jungi kumno pat ban pen kre hakum kanika jinglong samla kumno bangin rai pat amen ya ro you try hallelujah pi ublay em ubastat ba tada nado ka jinglong khulong nado ka jinglong khna dei ublay ulabu ya kita ki guides lawan ki guardians nado bakhane haka pertai dei ublay la ada bu lupa kinong sumar kinong pai nong khmi di mano kita fitem nami kita mano ha angel kimi kpa thank you kong mano di kimi kpa di nem nado pas sedang ublay la pen kre lupa kimi kpa kum no ba takada nong ngimlong kum la kum ngilong kum ni dan mano ba pen hep pen sandingi berfite pasok tenat kelong ba ublay la pen kre lupa banginum yat kelumar boy kimi kpa delay school ru banginum le kelumar boy kino hikai kiban dan ki fisto haman la ki jaka ki dan ki hakiman ki area dai ublay ubo ingi ban selok ingi ban yarap ingi banginum siem kata karai babakala amen. Haleluya. Ya ro you try. So tenat ma. Lagi perkara ke jinglong sama. Kamu ublay dia pun kere. Tarang hadu ke jing puli ne. Banginum bakla ublay bo kino hikai. Kidan kita ki experts. Ha? Takadang ono ifi ni jule kamno banginum bakla war hak puli puti. Banganum jet kelumar. Nilai kamno nilai coaching. Kwa ki coach. Kwa ban ai sure kita ki ong ki counselor ki ban ai kata ka ki consultants ki bangi ong mo ki ban pen iya ngi ai le ku no people pi khamla e ka to people na ka dia pi ni lami ni dan cibun ka bertai ya ro itrai ba kam tam le ngi dan ki consultants haying ngi dan consultants ka po balang haleluya ngi dan ki ban ya rap ngi kumno banginum shem ya ka rai ba bakla amen. Kakwa bangin let na wud. Takada ublay nei ubo ya kita kinong kmi na kabanta jungi. Dei na markata ka ikaba bangin light bangin shem ya karai babakla kum ki kun samla. Kidan ki nga syukwa banwan ra south li ki ke baro. Tangin le kam kloy. Kapor kam sha shu. Kabaning kong kalong dei. Da kaba kumno bangin light. Bangin shem ya karai babakla kalong dei. Ngidan kam kawai kalong da kabangin shanya ha utrai. By trusting the Lord.
Ha? Da ka bangi syania ha utrai. Hi ka ngi namar belai kedan kam ha bangi syania ha utrai. Namar utrai utip kam banam ta ki jongi. Ki ka bai dei jongi. Pi kani ka stage ka Bible ko ulada pentau itenat de mau te kani ka stage. Ya kani ka por jinglong samla. Utip kamba. Ya ka jinglong samla jongi. Banya no yenuru ude ublai utip kamba. Ladangi pulie, tongi kwa ban pulie, ka proverb ka lenong ka ba arpau dukat ba arpu sao, tongin shim wood, tong suba ban display da ka pareng du. Proverb arpu sao. Ka Bible kong da ka kasi kam da sutra than tamba tongan spinkela, ki jinglet ubrieu ki long na utrai, kumno te ba ubrieu ula ban snotu yala kalenti. A person's steps are directed by the Lord. How then can anyone understand their own way? Maungi fiham. Kani kali kelenti ka ba hiru pimtip. Syanungan lai kumnungan ling kampana. Kamdei ka balalong nganom no. Ka balalong prepared lupa ang bangila atib lupa. Kamdei ka bangila atib lupa. Takadaw wat mangirong intip, habang intip kumno kay nginiyay. Nginyat kumno kanya kalenti ka bangimtip. Namar bangidon hakata ka stage ka bangimtip syanungin niya, syanungin poy takadaong gidon kam bangin siya niya utray. We have to trust the Lord. Hallelujah. Try ngamtip. Mila pulong mila ilam nga, mila promote nga nakajinglong kanach kajinglong samla ngamtip trangan le kumno. Kani di ka experience ka baningkong nga ngamtip trangan le kumno. Ngan puli ka try ngam sutu try. Takada just trust the Lord. Siya niya utray. Ka Bible ko ang kumta. But way, ublay uladap kular. Uang ang lekom no. Uang nga kular uno. Uang uday mo uban direct. Uday mo uban lam lenti yang iyong ka Bible. Tara, kada ka kasi kajinglet ta mga kwaban ay. Kas kisinjam. Kisinjam jong ajong fide jong ubriw day. Kilong na utray. Compare lada pimtip. Taman Lord pa pimtip. Pimkwapan ban siya niya hautray. Lakot. Takadaw kay so start de hala de. So teb ha. Ya kacaka pa julet ko alay hanali ko ayalam hidala de. Te kut em. Kut em. Takadaw la de pimtep. Shani how try. Ong iwe la de pimtep shani how try. Ong iwe. If you don't know, just trust the Lord. Hallelujah. Amen. Ka Bible ko ang susyo Jeremiah 4:4. Jeremiah 4:4. Atry ngatip ba kalenti ubriyo kamlong hauhi. Sengot tanat ba. Kamlong hau ubriyo ubaya ban penbay ya la ki jingem. Wang ba kata kalenti ka jing kalenti ya ju ubriyo kamlong hauhi. Amen. To. Ka Bible ko amno da parang Lord, I know that people's life, actually people's way, man's steps are not their own. Kamdan hakabor siya umtip te siya ibang lain. Umday maki, umday mo uban direct iya kilinti ya siya try ngimtip, ngimla, umdan takabor. Bangan direct ila di siya online. Kadeha utray. Takadaw, you don't come magin siya niya utray. We have to trust him. Nang ta, ingitip, kajingya linti jong ki youths kilong kum tu kajingya linti jong ki Israel. Kimi na Egypt, ki syutip dan le siya kanan, tamakim tip kanu kelenti manai ruhem. Kipoy hang tu mentata kala ada ilami neri Egypt yang kari kelenti poy hang tu po duria basau lakot syai kai mentangin lain manai isu. Tambah sutenat. Hadin bau Moses mo bagi beri jom kishania utra upli kala. Uang kadan kelenti. Pimi itu mangalai itu. You just trust me. I will make the way. Shania ngan supli kelenti. Takadaw ko kikun samla nga ko ban ay sim compare pidan hakani ka level pimtep kay ban learning am tep shung kuslay nay kuslay rejoice command tama shania how try na marlay ya kata kalanti pim jutep utray un sa pentep yafi utray un sa play yafi utray un sa pen yafi amen hallelujah nay kuslay habang inang man shania how try ka Bible kong Jeremiah arpundai dekat bakat way Nabang atip ya kajingmut. Kibanga perkat sa pangjong piong utray. Kijingmut kajing sukay te ki
ka jing snew man ai jing kerman ya pi hakapor ka bakut jong pi wong ngadon I have a plan for you lada NIV ko ngadon ka jing ublay tip lupa lada plan lupa nam ta jongi lada yalam ya fi na ka jing long kelong siya ka jing long kena na ka jing long kena siya ka jing long samla utip kamba kuno man yalam yang IFI utip lada plan lo dia ka future jong fi ya kalawai jong pi lada design amen to susah ni akan namar ai la hau to bala design te Cuba pinsong uno ngan design manga ya kayeng pas na pa way long hi tharai ha ngan design manga pas na pa di pastor Dani benai res pa to ka design ka banga design jo kaye te kelumar ne ublay ula design ya ka future jong fi ya kata ka future jo pi ka lawai jo pi pa let's start hi pa ha ai la deu tau bala dap sna lupa se la dap tha lupa kata ka program nam ta kala wejong fi sudan kam susania be eu pinsa poi kata ka jaka bo ble ko ban poi pinsa long ye hangta pinsa long kumta ko ba ble ko ai fi ban long amen hallelujah Isaiah 48 Isaiah sapu pra ka dekot ka ba kanyo ka Bible kong kumniong utrai unong su spa jong fi jong me sna be ni benta utau ba kuat joki Israel ngangalong utrai ublay jong me ubahi kaya me ban penmentoi imdai ban penluksan to profit you not to make you loss lada kiba puli economics fi te ba mdai ban penluksan ya fi hne ban penmentoi ya fi ngap ngade utau utrai ude ublay ulakular wang uba beten ya me hakalenti ba kadai ya me ban le kadai ban yai amen you try this is what the Lord says you read him okay I am the Lord your God who teaches you what is best for you haka NKJV kong what is profit for you ta who directs you in the way you should go pi try jungi ula perkat ngi nam taban penmentoi ngim deban peluksan kan ma ko ki kon samla ublay barabor ushim balay ukwa ban penmentoi ngi Tagadaw ka Bible ko omno proverb like kan rio proverb 3:6 again halai kilinti baro tu pla ya u ti un penbai ya kilinti ya jong me daka kasih am dasutna dak pareng omno vitem in all your way acknowledge him daka NKJV ha pitep acknowledge him kaboman itu yo dan ka jingide badu have a connection with him know him kat ba pinang tep pinang jan pinang songtoy uday pinang la shusho ban shania hau pinum la ban shania ban yanura yanola da pimdan ka jingya day you must have a connection first then you will have a trust hallelujah pidan kam bandan ka jingya day shwa nang ta pisadan ka ta ka ka jing shania ta da utrai ukwa ngi bakim ki kon samla hakalentiya jungi nei dan kam ba ngin dan ka jingya day bat u itu mdai basu tip dan kajian dia kabajan ban hangta ka Bible kong ba unsa penitu okay unsa direct ya takalentiya ka jungi amen unsa yarap ingi hakata kalentiya ka jungi amen takadaw dan kajian dia baru blay shanya hutrai amen kata di kaway kaban yarap ingi bangin jet ya bangin nang manrai hakarukam kabadai kabar wudwan ngin lanyo kabar pada ha kay kabar pat kadi kaktin ka jong blay kaban yarap ingi kaban guide ingi Manyarap ingi kumno bangin nang banjit ha ban chimya karai ka babha ka badai sam shispa ka kendai dekat ka basan shispa san sham shispa ka kendai shispa san ka Bible kong kaktin jong me kalong ka sharak ikikchat jonga ba kalin ka jing shai kalenti jonga ka Bible kong ba kaktin jong blay ka dei ka ai ka sharak ka ban piyalam lenti ban peni yang ai fi banginum ya kabadum lada kaktin jomblay kamdan tingin long kita kibri kuno kibaya ka jingdom hindi bagidan kaktin jomblay haka jinglong samla jungi nang fide noru unum baklayat lada ngama pingiyat baklade kamut kadai namar bangim dan ka jing syai kabadan kaktin jomblay habadan kaktin ka jomblay pinum yat bakla kan prevent yang ai fi kan ya daingi ba ngin or ngin hap amen ban betul namar belai ban yu ki jabo jaban belai namar nila yu i dan mo belai ka o mo
Ka masih sibo na ikso. Kada masih ta ikso. Dan mabayum to. Na beriu na. Dan balik kumta. Katliu. Taya jom shwa pi ni katliu. Umto shwa. Haba bamyui taya la ka jong. Hindi andala ide pi kwa ban kiar. Berkaktiin jo blay habang idon kan yarap ingi. Ban penkiar na kita. Nang ta shushu sam shispa ka kendai dikot ba shispa lai po. Kabapli kaktiin jong me ka ai jing shai ka jing shempang yaki basida. Da ka parang shushu ka ang ka isnat pa ka NKJV ko the entrance of your word. Ka jing rung jong kaktiin jong me. Pi haba pi ai ka wan ra jing shai. Ka ai ka jing shempang. Pim ju sutu, pim ju pay, pim ndai na do ba fi yo kaktiin jong me fi shai kadar pi sedang ban ui. Pi sedang pim ju la ban sutu sedang ban sutu no. Pi kawan ka jing sutu, kawan ka jing shai, ha ka jing mo jing perkat jungi. Habawan kay kaktin ka jung blay. Tawra kaktin jung blay mo, kadi ka badan kamba. Kababuat lang ru bar ki jing duwang. Nganu masyu kaktin ka verses ang ni mar kapor kam shashu, nei ladagi pa hakipor mun chwanay. Kibriyo bakin wat na ublay, bakin tip day ki juduway. Ladale atma lele, nadu kapor jung David, nadu Saul ki julek no ki paduai ki apshwan na kaktien bakin yo kaktien na ublay leng ba so away Samuel u je kerpa lek no trai nilai nai nilai thamane nai wana du Joshua ru hadin ba ublay Ukraine ki wong le thama ki le thama kai ka bangi nei baka jing duai ka de ka we ka ban yarap engi ban ipin ingi bangin shem ya kata karai ka badai ne ka balai amen baru try unikai ingi kumno ban siem ya karai ka badai ka lai ka point ka balai ka long ba pi ki ka bible ko angin pe ki kimi ki pa ki di ki we kimi ki pa ki di ki we ki pa pani yangi ki ba lam lenti yangi ban yarap yangi bangin siem ya karai ka badai bar ha ladengi puli proverb kalenong baningkong dekot ba pra takadang onong fi ngimdei ban sai lai ki pa Ngimdei ban chuya lai ya kimi kipa teng mi la sukhan la so nang palat la hekerdan ha imei te ban pas metrek bam nang bam tho te shimrai hi de la de nong fi imadai ibadai basu nyon kumni ru nei bam nang ma tho taman nong fi dei ki kimi kipa ki ubleu ai ka grace ki khamtam kita ki blaya ya utrai war in the Lord amen tokan shim stang 5 minutes hangni ka bible kong kukun tu sngap ya ka jikai ukpa jong me. Manang ta wat lendat ya ka hukum ka kmi jong me. Amen. Ya ro you try. Kabomot ong kumno tu sngap ya ka jikai ukpa jong me. Kai ka ba kikmi kikpa jugi kikai dei. Sobha wanum kentaj wanum le lendat ya kata. Ya ro you try. Namar belai ka jikai ju kikmi kipakan ya rap yangi bangin shim karai ka badai ka jingim jongi. Ya ro you try. Haleluya. Tangnaw. Pimla lai kibri ki basai lahi ki bam kongui ki kimi ki padai ki basai la bele tam snang dei ki num pai sei. Kim num pai sei ngano fi. Mana fi re ka Bible ko ong habangi ko kadan ka jing ker khunam ta jungi. Proverb saw iwe had on real. Tangin pule proverb saw iwe on real. Wod ngin pule ngan pule datang na khasi. Namala display da parang to. To snow pi ki kun ya ka jihi ka ukpa ba to shaskor bantip ya ka jing syampang. Nabang ala ai happy ya ka jikai babha tu wat ino ya ka ai jonga namar ngala long ukun ya la ukpa ubalong bat marway hi haka jingyo ka kmi jong me kmi jonga ti ula hikai yanga bat ula ong hanga to ka donu jong me kan bat ya ka tien jonga sumari ki hukum jonga bat to im to penyoy ka jing start to penyoy ka jing syampang wat klet ya ka lamne wat pai no na kaktin ka shintur jonga wat ino ya ka te kan recop ya me to it ya ka te kan sumar ya me sap ka jing sneng jo kikmi pa ka jing kai jo kikmi pa namar ki kai ndai na bar jo kaktin jo blei kini kai kamtam kitu ki bala don ha utrai kin pin I yang ai fi ya ki khon am na kaktin jo blei kani kan ya rap yang ai fi balem no bangin nang banjet kanu ka badai haleluya pagkabak hadu kabasaw kabangan pagkuno pagkabasaw ngim num la man klet ba ublei ai ru man ya rap ingi
ki church leaders ka church ka balang kinong ilam ha ka balang amen pitip ka bible kong proverb khat away ka dekot ka basaw khat saw nong proverb khat away ka dekot ka khat saw ha ka jingbon ki nong perkhat lam ni nong sela ki counselors lam ni counsel mo ki nong perkhat lam ni nong sela ka jing scam lam ni ka jing snga lam ni ka jing yada ka don amen kabumon pitip ha church kadi kata ka jaka kaba ngiyo ya ki nong aibut kita ki nong yarap ingi kita ki counselors kebenar kaktian jong blay amen ladangan long kumni ngabalong day nakadaw dan manur ki nong yalam ki jong ki bana ha church ka jingi kai kaktian jong hapo balang ki nong yalam ki yarap nga bangan sim karai kanu badai amen hendrei labakala tadaw ublay ulabo ru ya ki nong yalam hapo ka church hapo balang manyarap yang ayafi pisutu mo la jenja nang tungam sutu pe kidan wan si ki nong yalam ru maki kin yaram ban kundo ban yarap fi kanu ba fin rai hoi karai ka di ka jong fi hindi kin yarap ya fi kanu ba fin shem karai ba finum le bakala ka jim jong fi amen Hebrew lai kat lai ka dekat ka khat nyo tadaw namar ublay day ula aya kata ka authority ka ikhtiar ban page ban sumari ka jingim jong fi day namar kata ublay amno nidan kam yakinong yalam ki jongi amen kaba ko bakat do ba kata kalong iwe Timothy ka lenong basan ka dekat ka bakat san lai khat san iwe Timothy ka lenong ka balai dekat ka bakat san balay bang nidan kam ban le chikinong yalam balay bang ile ka church kadaw kalong namar ba ka church ka bible kom no ka balang kalong fitip kadi ka balang ba bat kadi ka reject ka nong rem ka jing shisha damar tang ka jing shisha anyo na po balang dei tang ka jing shisha on hikai na balang pinum yo na bar jong ka balang shabar jong ka balang pinum yo neki perlok ki jong pi pinum yo kanong fi kanong kaway ka long ba utray manyarap ingi bangin jet banginum bakla ha ka decision ka bangin shim ka long mo ba ublay ukwa ba lengba ke church lengba kinong yalam jong kabalang bar nganoi fi lada pisngo kanono ka piso laban rai wadum shim hi wood consult pimso biang hoi ngila puli na yo nak tin jo bleng ngila duai ngila shanyau trai yo nak me pa consult ro de kinong yalam ki jongi banoi fi ublei utep ba mangi Nidan ha kata kaya ka ba, kata kapor ka ba, ngiklumar ba bangin sim ka decision. Hindi ublay pa ulabu ikini ki ikay baro, manyarap engi. Amen? Hallelujah. Ngisngok menem. Ngisngok menem. Takaraw, ngimnan ka man kuslay, ngimlang ka man depressed. Nganong ifi, utray de unyalam engi, unyarap engi. Ha kata bangin sim, ya kata karay. Na kabanda kalaway jongi. But ke ay kabagi siya manta kan kita ay kalaway ka jongi. But nganong fi bari di kita ki bangilaya keren bautra unyarap ingi. Kadba nganong fi ublay unyarap ingi balay bangin sim ya kata karay kabaday. Amen. Ukwa bangin sim karay babakala. Amen. Ublay ula dab design nam ta jong jong ajong fi baru ublay unang tre ka. Hakajing im ka jong ajong fi. Ublay unang tre hadu menta ba unang yai tre hadu banda pendap ya kata kajing tu nak benta jong ajong fi. Hallelujah. Hallelujah. Ublain kut kui ngilang baro ni kapor. Ti kapor benang sang ai piang hi cherman ni kapor. Ublain kut kui fi paro.